Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Hinyotrap Youth Council HYC lingba ka Kyrwoh nau ba Roy Kuparsan ram president kalapan ram jor halor ka jingpen bana ka sarkar jala banpen Kiew ya ka Mang Tyngka na ka banta ka project sam umbam ka balatip kum ka New Shillong Township NST water supply project kata na ka lais pa arpoi Klur sa ka nyos pa nyo po Klur Tyngka. Kini ka jing Kiew Haduh saus pa san po Klur Tyngka ka penpau ya ka jing pendon kam bakla ya ka pisa ka jing bom biang ka jing temu ka jing bom nang tray kam ka tanan bat ka jing bom dan jing tray lang ha padang kitanat sarkar ki bedepet ya kini ka project. Kamlong kabala ban priang ba ka project kabala sedang perkhat nadu usnam arjar khat saw ha ka Mang Tyngka ka balais pa arpoi Klur menta kan Kiew Haduh nyos pa nyo po Klur ya ka ba ka sarkar ka aidaw na mar ki jing e ki bom syam layu I lupa. Ong ka Kyrwoh haka hinriu trek ujemang arhajar arpunriu. Kaseng ka kdo begini ki jing ai daw ki pen pausai ya ka jing bam shim khia bat ka jing bam biang haka jing penyat sarkar ka bakta bet ya ka pisa pajba. HYC ka bo jing Kylli bam manu pan shim jingket khli ya kani ka jing Kiew ka pisa ka ba khlam jingket khli bat balai om sham lawat bania shwa ban sedang. Hakapor bagi pajba ka jala Meghalaya ki dang mat ya ka jing bam don kam don jam ki surok ki basniu ka jing duna om ka jing sakri ka batlot haka kot ka khia bat kiwi pat kum kani ka jing pen Kiew Mang Tyngka khlam da poi perkhat ka dei ka bam ya ha la ong ka seng. Ka pisa pajba kam dei ka benta shimat jong kanu ka sarkar new contractor bat menta ka Tyngka ka bala pen serwa namar ka jing bam biang ne jing bam nang ka dei ka jing shat syukur ya ki pajba ka jala Meghalaya. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya